Sekali sudah dong. Oh, kami loh. Cok cok. Coba. Te kubli shibun, kupi borok kubki media. Ka nakaliang jong ka district council, lengba ka ilaka administration. Ngila khot mentakasngi, ya kene ka meeting, kene ka consultation meeting. Ya ki artli ki hima ka hima soyong, bat ka hima jirang. Bat ngila khot langru ya ki khat sau tuli ki shnong kata kamu ya u ya ki sodar bat ya ki sekretari jong kini ki khat sau tuli ki shnong naka benta ban ya liu jingmot ha ka ba yadai bat kitu ki jing mi ki kendrom kendram ha ka khat wei tret jong mentau benai ha ka ba ki dan kitu ki JSC kiba ong bagi ki khun ki hajar jong kai masuk yong ki balawan bantur sekene ko office na ka benta bandawa banweng ya u lendo so yong alor ka jing IT lane ka jing keno jugi ka long ba uladi ya ka hiuma nongwa mutumur syaka hima jirang te nakaliang jongi ka district council ngi snow bakane kade ka kam ka ba khia ka ba ngi hap ban yo ya ka jing ya liu ching mo kham tam e yakini ki artli ki hima bat yaki shnong ki badan hangti ya ka snap nongwa mutumur te ngi penpau ya ka jing sngukman ba na ka lem jong ki ne ki artli ki hima kila yawan ban ya ami khmat nakasngi nakaliang lendo nakaliang lendo right nakaliang executive member jong kai soyong nakaliang jong UCM kai majirang ki menteri bat ki executive member jong kai majirang bat paro ki sodar bat ki secretary jong ki shnong jong ki khat sau tuli ki shnong jong ka shnat mwa amotumur bat haden ka jing ya phliu jing ban ngi lashem ya ka jing yakut ka jungi ban na ka benta ban wanra ya ka jing ya snut khu jing ban piam hapdeng kini ki artli ki hima ha ka be dei bat kiti ka shna nongwa mutumur ngila thung da u mediator lane ukseng uban coordinate yakini ki artli ki hima nakabenta bakin wan shaka jing ya smuthu jingbat lese lada kadai kumba ki dawa badai ban pen phai byang ya kathika hima nongwa mutumur shaka so yongru kadai langba uni uksyang jongi ka bangi la thung nakabenta ban coordinate yakini ki artli ki hima nile yakran bon ki nilai peliu bun ki AKA haswa bingin sapoi siapa takar. Kabili beli kusir satu nak kalian ka. Cuma ni kecil yang tak terway kan nu kerten jung nu beri. Ni indang esong lah. Terway mata jung. Ha kabili dai but u medito ngidan jo u legal advisor jungi. Te nak kalian jong kani ka meeting ka pamenta. Te ngila terway ka kerten ka ju ku medito kata kalau baru kerja. Tapi lah kan kecil lang kan ba kani ka meeting menta ngi kwa banya konsol banya liu jingbot da ka bede kata bat ngan suye tho epi bahadu menta ka singiru kata ka sur ka willingness jong ki patba jong ki teki sinong hi kadang ne kumba kalong aku arjar khatsa tede na kata kadau namar ka jing kerpat jong ka himaso yong badai ban pen phai byang saka himaso yong te kala pelong ba kane ka jing kenduk lang mentangi la shem sentang ya karai
ba ngin thung do meditor ba kan don ka jing ya sultho jingmut ba kumba kila le ya so bat sha ka hima jirang da ka lenti la da ka de bakin wan phai yang sa ka hima so yong ru kin ya da ka lenti te kata ka de ka rai ka ba khadu ka bing shem tingi kerman ba ngin sala ban poi sha ka jing ya sultho jingmut lalu bidai berkata hi kumbang ala ong bahadu menta ka singiru ngila shem ya ka views ka jungki te kata ka jingkwa ka jungki hi kadang ne kumbang long raja katsam tenri wala kataru namar ba nakaliang jong ka hima so yong ka request ba dei ban tempai biang saka hima so yong ye kini ka sna timur te dei na kata kadau ba ngin la ban penbait ya kene ka kam ngidon kam yung meditor lada kan sapoi syakata ban pen phai biang ro kan long dakalenti ke jing ya sungfu jing ban te lada ka dei ban ne kumbala da prai ro matrai hadin ba la trika mune meditor kan trai kan sa syah ki let belum jing lang sete sha nongwa motor angkat bat i aminca sila ka to korba ki panyam ini te ngaro ada lang hatar te di pembet te minta kasgiru masku ka jing pembet ka biang ba ka jing kren do bro aru hima ini hima jirang hayu hima ayu soyong ru minta kamtam ya gitu ki ramba snong ki sodar snong jong gini khat saut li snong la penpau ki le kren sai ba hadu mentaru dan kata willingness batin dan apa hima jirang mila ya kran da ka pasai kedar manta nakaliang jong u siem jong ka hima jirang ula da ban kran sai manta ba kam dan kanu ka jing ya dia het ya ketika jaka u lendo so yong sum terwadi sa ka hima jirang bat ka hima jirang ru kam sumla siu da kador ban shimti ya ka ti ka jaka kanwa amutumor tenrei supan syai pi baka jing shimti jong ka hima jirang ya ka himan ya ka tika snat nongwa mutumur ka dei ka baya da ya kat kum kalenti namar ka jing kwa jong ka hima jirang ru ka ong ba nginnam shimti ya pi lada phim ya da kalenti te ngachuyat hu ya pi ya ka history ka balengkot ka long baka ne ka jing dawa jong ki thi ki nong song snong hang thi hapo ka snat nongwa mutumur ban penyeso bat ka hima jirang kala deina du usnam che Jharkhand spa prapunyo ngingi don in record ye kisithi baro ka ba ki kila tho shaka hima jirang kila tho shaka district council kila tho shadu ka state government ba ki kwa ban penyeso no ilode ka sensar ka kadar shaka hima jirang te kadai kani ka proses ka bala ya ter na du kita kisnam che Jharkhand spa hunyo baka sa pois hadu snam arhajar khatsan haka khat nyutrik jong bernai april jong snam arhajar khatsan te kala dan ka meeting ka ba kila convince hangti haka sunong nongwa haka ba kila ya milut kitu kisnong nang to but ula let the em in charge jong ka ilaka haka tu por rengkat ba i local MDC da ka buram em jongi ibetan rekat ka por ban late siya ka meeting bat kila shem ya ka rai ba kin penskan no ya ka jing so ka joki bat ka hima jirang te ka hima jirang hadu kata ka por kampat shimti te dei tak hadu bala dep ya kata ka meeting baha benai akos juga kan retrik jong benai akos rajar khatsam kila ya syong ya ka meeting hang ne kapalawan nakaliang jong ka hima jirang bat nakaliang jong ka hima soyong bat kila syem ya karai bat kila ya menjur ban IT no sa ka hima jirang ya kini kisnong bat hakan retrik jong benai akos jong ka senam arhajar khatsam ka district council namar ba kila ya menjur maki baro art liki ma ka district council kala penskam no ya kata ada kala penmi ya ka approval ba kala penskam ya kan ya ka jingya menjur jongki dan IT no ya kisnong jong ka snat no wa motumur syaka hima jirang te dei halor ka